Proverbs lynnong kaba 2 ka bainong ha kaba wad ïa ka jingstad. Ko khun, lada men pdiang ïa ki ktien jong nga bad kynshew ïa ki hukum jong nga bad me, kat ban pyndem ïa la ka shkor sha ka jingstad bad pyndei ïa la ka dohnud ha ka jingshemphang. Lada me ïam ïawad ïa ka jingsngewthuh bad pynjam ïa la ka ktien ban ïoh ka jingshemphang. Lada me wad ïa ka kum ïa ka rupa bad wad bniah ïa ka kum ïa ki spah ba buhrieh, kumta te men shemphang ïa ka jingsheptieng ïa U Trai bad men shem ïa ka jingtip ïa U Blei. Naba U Trai u ai ïa ka jingstad, na ka shyntur jong u ki mih ki jingtip bad ki jingshemphang. U tyngkai ïa ka jingstad kaba shisha ïa kiba beit, u long ka stieh ïa kita kiba ïaid ha ka jingsngur, ba un ïoh sumar ïa ki lynti ïaid ka jingbishar, bad ba un ri ïa ka lynti ki riewkhuid jong u. Ynda kumta men sngewthuh ïa ka hok bad ka jingbishar, ïa ka jingbeit, bad ïa ka lynti babha baroh. Namar ka jingstad ka rung shapoh ka dohnud jong me, bad ka jingtip kan long kaba sngewbha ïa ka mynsiem jong me. Ka jingsian kan ap sharai ïa me, ka jingshemphang kan sumar ïa me, ïa kaban pyllait ïa me na ka lynti ka jingsniew, na ki briew kiba kren ïa kiei kiei kiba mutlop, kiba ïeh noh ïa ki lynti ïaid ka jingbeit, ba kin ïaid ha ki lynti ka jingdum. Kiba kmen ban leh kaba sniew bad kiba sngewbha ka jingmutlop ka jingsniew. Kiba kynriang ha la ki lynti bad kiba mutlop ha la ki lynti ïaid, ïa kaban pyllait ïa me na ka kynthei nongwei, na ka nongwei kaba pynsbuh da la ki ktien. Kaba ïeh noh ïa u lok ka jingsamla jong ka, bad kaba klet noh ïa ka jutang U Blei jong ka, naba ka ïing jong ka ka dem sha ka jingïap, bad ki lynti jong ka sha kiba la ïap. Na kita kiba leit sha ka ym don kiba wan phai pat, lymne kim poi shuh sha ki lynti ka jingim. Khnang ba men ïaid ha ka lynti ki briew kiba bha, bad ba men sumar ïa la ki lynti ïaid jong ka hok. Namar uba beit un ïoh shong ha ka ri, bad uba janai un ïoh shong sah ha ka. Hynrei ïa ki bymman yn ot noh na ka ri, bad ïa kita kiba leh shukor yn rat noh na ka.